khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha kine ki khyndiat sngi hadien ba ka Batesi TV ka la wanrah sha phi ki paidbah nongpeit ïa kawei ka khubor ha kaba ïadei bad ka jingshim kabu jong ki trai puh shilum ban oh dor haduh 10,000 tyngka tang na ka bynta ban tih ïa kawei ka thliew jingtep na ka bynta kito ki briew kiba la ïap na kaba ïabit ïa ka jingpang COVID-19. Hynrei ha kane ka kynti, na ka liang jong u MLA ka Nongthymmai Constituency, u la tyrwa sbun mynsiem sha kino kino ki longïing kiba donkam ïa ka puh shilum ban tih ïa ka thliew jingtep lada don kino kino kiba la khlad noh na kaba ïabit ïa ka jingpang COVID-19. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Bah Charles Pyngrope u la ong ba kane ka jingtyrwa sbun mynsiem ïa ka puh shilum na ka bynta ban tih ïa ka thliew jingtep kam dei satia ha kane ka kynti ba ka Deputy Commissioner ka la bthah ïa kiba don ïa ka puh shilum ban pyntip sha ka ophis ka jong ka. Hynrei kane ka jingïarap ka jong u ka la long naduh u snem 2020, mynba ka jingpang khlam COVID-19 ka la wan lynshop nyngkong eh ha kane ka jylla Meghalaya. Kaba sngewtynnat ban pyntip hangne ka long ruh ba une u nongmihkhmat paidbah jong ka Nongthymmai Constituency, nalor kaba u la ai sngewbha khlem oh dor ei ei wat shi naya ruh ïa ka puh shilum, hynrei u ju leit synran lang wat ïa u nongñiah shaduh ka jaka ban tih ïa ka thliew jingtep. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong u Bah Charles Pyngrope u la pyntip ba lada don kino kino ki longïing ne ki kynhun balang, ki dorbar shnong bad kiwei kiwei kiba donkam ïa ka puh shilum ka jong u, ki lah ban telephone ha une u number 9612400009 bad 825981666. Hooid, nga ïohi ha kine ki sngi ka mih katu ka report hapoh ka Batesi TV ba don ki JCB kiba shim ka dor kaba heh haduh ba teng teng kine ki trai kim lah siew shuh. Hynrei nga shu kwah ban kyrpad ïa kito ki trai kein ba ha kum kine ki por nga shem ba ngim dei ban shim kabu kein. Ha kajuh ka por ruh ka dei ka por bynta ba ngi dei ban ïarap iwei iwei, la ki dei kiba riewspah ne ba duk ruh. Namar haba phi leit tih sha ki jingtep bapher bapher jong ka balang bapher bapher, ngi dei ban sngewthuh kane ka kamram ka dei ka kamram jong ngi baroh. Te nga da kwah ban kyrpad jur ïa kito ki trai ba kin sngewbha ban ym shim ka dor kaba heh, khnang ba kiba duk ruh kin lah ban tep don burom kein ïa la jong ki phaïing phasem kiba ïeit ba thoiñ. Hooid, nga naduh mynshuwa hi, shuwa ban wan kane ka khlam ruh, don ki khep ki khep kiba ki balang ki phone ïa nga, ki trai ruh. Te nga shu ïarap tang ba ka pisa te ngam ju shim. Wat haduh mynnin ruh ngi dang pyndep kawei ka jingtep ti thliew ha Umpling. Te ngam ju shim pisa. Mynta kane ngi poi sha Mawlai ruh ba don ki bahaïing kiba phone ïa nga ba ïa COVID te ki tep na ha kajuh ka sngi. Te ka por kam shah shuh ba ngin tih u briew. Te u Bah MLA jong ka Mawlai, u Bah Process Sohkhmi ruh i la phone ïa nga. Te nga la phah ka JCB wat da lade ruh nga leit lang hangto hapoh jingtep ban pynshngaiñ ïa u driver kein, teng teng da phah u driver ruh teng teng ïoh ka dei. Trai kim wan bapli mo ki nong, oh, poi dei COVID kumta kumta, te ngi leit lang. Nga ruh nga poi ha tu lum jingtep. Sha Lawmali ruh nga poi. Tang ba bun sien te ka dei kham shane sha jan jong kane ka area hi kein. Em, ki la phone ïa nga ruh. Te ngi la leit shapoh office DC. Te ngi la ïoh tu ka slip, requisition slip kein. Te nga la batai ïa ki ruh ong ba ka kali te kan don beit bad nga. Namar ngam donkam ïa ka pisa jong ka sorkar ban pyndep ïa kane ka kamram. Ngin ïarap hi da ka bor met la jong hi. Te kiba donkam lada ki phah sha nga te hangno hangno ngin leit ngin tih pynti beit. Ïa tu bai umphniang ka bai kane katai te. Da ki ai ruh long, da ai ruh long hi. Te ba mynta Bun kiba phone ïa nga ki dei kiba la ithuh lypa naduh mynshuwa namar kane ka JCB ka la don la bun bun snem. Te bun ba la ithuh lypa ki pastor ki balang pher pher phadar ki phone beit direct. Ki trai ruh ki phone te nga leit beit. Nga leit beit kein. Apa beit ka kali. Beit kane ka dei kawei ka bynta kaba ki trai jong ki hospital ki dei ban pyrkhat bha mynta. Namar ngi la poi ha ka pud ba teng teng ka bai, tang ka bai sumar ngim lah shuh shuh ka bai dawai. Nang ïakren ïa ka bill ba khadduh kein. Te ka jingkyrpad ka wan kumta hi sha ki trai ba sngewbha kein lada katba lah kein ban pynduna. Lane kaba bun pynngat sha ka MHIS scheme. Te kumta te kan ïarap kine kiba, khamtam ki bym don ka bor kaba heh kein ban siew ka dor. Te lada na ka liang ka ki trai lada ki pynduna. Te mynta ngi ïohsngew na ka liang sorkar ruh kin ai 50,000 ïa kiba khlad na ka jingpang Covid. Te kyrmen ba da kine ki artylli ki jingïarap ba ki trai jong ki hospital bad na ka liang sorkar kan ka jingban khia ïa ki longïing kiba dui ka mynsiem kan kham duna. Ki wan te ngi pat katba lah ngi ai. Ha? Kaba bun te ngim lah namar ba ha bynta lut ïa baroh hi. Te katba lah ngi ai. Ki ruh ki ong ba ngim kwah kiba bun. Katba lah te ngi ruh ngi ai. Mynta dei ka sorkar ki la ai, nga sngew ki la pynlait kane ka DG kaba 10 lak. Te katu ruh kan ïarap hi mynta. Nga ïohi ba mynta ki nongshong shnong ki la sdang phone mynta. Namar ym ne mynta jingpang hynrei namar ka bam ruh. Te kane ka pisa kan ïarap ïa ngi kein. Ïa ki MLA baroh khoit ban kin lah ban ïarap kham bun shuh shuh ïa ki paidbah. Phi mynshem snem na ka liang ki synjuk ki rangbah shnong jong ka Nongthymmai Pyllun ki la sdang ïa kine ki Corona Care Centers. Te na ka liang jong nga ruh kum MLA ngi la ai kumba 3 lak tyngka na ka scheme ba kin maintain ban run ïa ki centers kein. Te mynta u snem pat de kim pat leh ei ei haduh mynta. Te tang ba ngi la rai da kawei ka ayu ba lada don mano mano ba pang ha ïing ïa ka isolation te ngin hap ïarap kein na ka liang ka bam kane katai baroh khoit. Te don kiba wan phai ruh. Te katba ngin da ïoh ka result jong ka test te ki hap shong ha isolation. Te home isolation, kane ka self isolation minimum dei 7 sngi. Te da test lei te haduh da jem syndon. Te na ka liang jong ngi, ngi la lem dong, ngi la shu wai da ki guest houses kein. Wat mynta ruh, kum ngi, por ba dang kren mynta ruh, ka don iwei ba wan phai na Calcutta, i don hapoh guest house. Te kato guest house ki shim 1500 shi sngi. Tang ba ki ai bad ka bam kein. Te kato bapli kiba duk kiba mla te ngi pynsiew na ma ngi kein. Te da kata hi ngi ïa pyn, namar ba shu buh sa ka Corona Center, ha. Te ka jinglut ka long heavy te ka long recurring. Te da kaba siew ïa ka 7 sngi, 10 sngi kumto te ka ngi ïa pyntylun hi kumta. Ki tang kiba wan ot sha ngi kein. Em, lada ki follow ïa ka SOP protocol kein, te ki dei ban ai lad ïa ki ban die ïa ka mar ki jhur ki jep jong ki. Tang ba ki protocols hap maintain. Namar lashai lada ngi leh thurmur, mano ban shitom? Bye bye. Te ka sorkar na ka liang jong ki kin ym lah ban control te. Namar lada self distancing lada ngim leh, te bapli kine ki district administration kim don lad tang ban, kim don lad ban leh kumno kumno hap khang hi. Namar phi la i mynta ki hospital la dap lut te. Words are not sufficient enough ba ngin pynpaw ïa ka jingsngewnguh na bynta ka jingtrei shitom ka jong ki. Tang da ka ktien ngim lah ban pyndap ïa ka jingsngewnguh ka jong ngi. Hynrei ha kum kine ki por ngi shu ong ba ngi don ryngkat bad ki. Mynta kane don iwei ASHA iba ïoh kane ka jingpang te hap quarantine lade. Te ki la pyntip sha ngi ruh te ngi la ai ka jingïarap. Te kumto na ka liang jong ngi ngi kloi ki. Haba don ki ASHA, haba don ki frontline workers, dei mano mano ruh, lada ki pyntip ngi kloi ban clear ka jingkti ban ïarap ïa ki. Te ka ngi duwai kein ba U Blei un ïada ïa ki na kane ka jingpang khnang ba kin lah ban pyndep ïa la jong ka kamram, la jong ka bynta kein ban sumar ïa kiba pang. Em, ka phone number ka jong nga ka don ha baroh te. Ha baroh ki mano mano ki lah ban wan lyngba ka balang, ki lah ban wan lyngba ka shnong, ban wan lyngba ka leader jong ngi kiba don hapoh ka field, ym lei lei, ki lah ban wan, phone beit. Namar haduh mynta nga ïohi ba kiba kwah ïa ka JCB ki ïohi. Long ki, ka number te ki don beit hano hano. Ki lah ban phone shano shano ruh, ha ka last kan poi beit ha nga.